don na ka kitab Pawar, lynnong 1, dkhot 7. Ka jingtieng burom ïa U Trai ka long ka jingsdang jong ka jingtip. Kiba bieit kin ñiewbeiñ ïa ka jingstad bad ka jinghikai. Ko hynmen ko para, ha kane ka sngi ngin nang puson halor kane ka phang. Tang shi dkhot na ka lynnong 1 na ka kitab Pawar. Ka kren artylli ki phang hangne. Ngi don ka jingtieng burom. Jingtieng burom ka long ka jingai shisha ha ka jingim jong ngi. Nangta ka ong, haba ngi don ka jingtieng burom ka long ka jingsdang jong ka jingtip. Ka long ka jingsdang jong ka jingtip. Bad ngi puson ruh ha ki kitab Isaïah nongïathuhlypa 11:2 ngi pule, ngi puson ba U Mynsiem Bakhuid u wanrah ha ngi ïa ka jingai kyrpang. Bad u Isaïah nongïathuhlypa u kren halor hynriew tylli ki jingai, bad ka Balang ruh ka la bynrap sa kawei jinghriew, balei ka la long hynñiew tylli ki jingai jong U Mynsiem Bakhuid. Bad hangne ka ktien U Blei ka ong ha ngi, ka jingtieng burom ka pynlong ïa ngi ban roi ha ka jingtip U Blei. Mynta ngi donkam ban puson kaei kane ka jingtip kaba ngi donkam. Kumno kane ka jingtip ka ïarap ïa ngi? Ka jingtip ka ïarap ïa ngi ban ïohi ïa ka pyrthei baroh kawei da ki khmat jong U Blei, da ki khmat jong U Jisu, da ki khmat jong U Mynsiem Bakhuid. Ngin sa nang tip kumno ban peit ïa kiei kiei baroh sawdong jong ngi. Ngi don ar jait ki jingpeit. Kawei ka jait jingpeit, ngi peit kum u briew, bad ngi bishar kum u briew, bad ngi rai kum ki briew, bad ngi sngewthuh kum ki briew. Kawei pat ka jingpeit, ngi peit kumba peit U Blei, ngi bishar kumba bishar U Blei, bad ngi sngewthuh kumba sngewthuh U Blei, ngi sngew kumba sngew U Blei. Te ngi don sawdong jong ngi ïa ka jingthaw jong ka pyrthei. Bad ngi dei ban ïohi lut na dong sha dong katba la thaw U Blei. Bad ngi dei ban sngewthuh kine baroh sawdong jong ngi ki long ki jingthaw, bad ki jingthaw kim dei ban synshar ïa ngi, ngi dei ban synshar. Kata ka wan ruh kaba U Blei u la ong, synshar ïa kiei kiei baroh jong ka pyrthei. Bad ngi donkam kane ka jingtip ha ka jingim jong ngi. Haba ngim don kane ka jingtip ha ka jingim jong ngi, ngin ym lah satia ban im ïa ka jingim bariewblei. Ngim lah ban satia ban im ïa ka jingïeit U Blei. Ka jingtip U Blei ka pynlong ïa ngi ba seisoh shibun ha ka jingim jong ngi. Bad U Mynsiem Bakhuid u wanrah ha ngi ïa kane ka jingtip. Lada ki khynnah skul ki don kane ka jingtip, ki skhem sngewthuh, kam palat ïa ka pule ka puthi, ki dei ban don ka jingtip U Blei. Kata ka jingtip U Blei ka pynlong ïa ki ruh ban tieng burom. Kumjuh ruh ha ki ïing ka sem. Haba ngi don kane ka jingtip U Blei, ngim nud shuh ban pynbra bad pynjot ïa ka longïing longsem jong ngi. Ngi burom iwei ïa iwei pat. Namar ngi sdang ban ïohi ïa ka jingdon jong U Blei ha kiei kiei baroh. Kane ka jingtip ka pynlong ïa ngi ban ïohi ïa U Blei bad ka jingdon jong U Blei ha kiei kiei baroh. Haba ngi peit ngi ïohi ïa ka jingdon jong U Blei ha ka khyndew ka shyiap. Ngi ïohi ïa ka jingdon jong U Blei ha ki para briew, ïa ki ba ïeit ba thoiñ jong ngi. Ngi sdang ban ïohi ïa ka jingdon jong U Blei ha ki kmie ki kpa jong ngi, haba ki khynnah, ki lung khynnah, ki khun jong ngi ki peit kmie ki kpa, ki sdang ban ïohi ïa ka jingdon jong U Blei ha ki, haba ki sneng khraw ïa ki, ki pdiang kloi ïa ka jingsneng jong ki, namar ki ïohi ïa ka jingdon jong U Blei. Ha kajuh ka dur ki kmie ki kpa ruh ki lah ban burom ïa ki khun ki kti ki jong ki, namar ki ïohi ïa ka jingdon jong U Blei. Ka dei kajuh ruh, ka long kaba shisha ruh, namar lyngba ka baptisma, ngi la ïoh ïa ka jinglong U Blei hapoh jong ngi. Te ngin sdang ban ïohi ïa ka jinglong U Blei hapoh jong ngi. Kaei kata ka jinglong U Blei? Ka dei ka jingdon jong U Mynsiem Bakhuid. Namar lyngba ka baptisma, man pa iwei pa iwei ma ngi, ngi la ïoh U Mynsiem Bakhuid. Te ngi iwei pa iwei, palat ïa kaba ngi ïohi shabar, ngin sdang ban ïohi ïa U Blei hapoh jong ki briew. Lehse haba ngi peit ki briew, ki don ki daw ba ngi sngew dom, sngew bitar, namar ngi ïohi tang ki kam kiba ki leh habar. Te ki kam jong ki ka pyndom ïa ngi, ka jingkren jong ki ka pyndom ïa ngi, ka jingleh jong ngi ka pyndom ïa ngi teng teng. Hynrei palat ïa kata ka jingsngew bad ka jinglap jong ngi, ngin sdang ban tih jylliew ïa ka jinglong uta u briew uba pynbit ïa ngi, uba pynsngewsih ïa ngi, uba pynshitom ïa ngi. Kane ka long ka jingmyntoi ban roi ha ka jingtip U Blei bad jingtip jong U Mynsiem Bakhuid. Shisien ba ngi long ki khun kiba shah ïalam da kane ka bor jong U Mynsiem Bakhuid, wat lada ngi don shispah tylli ki daw ban dom ban bitar, kawei ka daw kaba pynlong ïa ngi ban pynjem bad map bad ïasuk ka long ka jingtip jong ngi ba U Blei u shong ha uta u briew, U Mynsiem Bakhuid u shong ha uta u briew, bad ngim long shuh ban bitar namar U Blei. Ngim long shuh ban dom ïa uta u briew ne kata ka briew namar U Blei. Ngim long shuh ban lehbeiñ ïa uta u briew namar U Blei. Kane ka pynlong ïa ngi ki khun kiba im kylluid mynsiem. Bad u Thomas Aquinas bakhuid kumba phi tip, u long uwei na ki riewkhuid bakhraw jong ka balang. U long uba stad, u long uba stad ïa ka jingtip U Blei. Bad u la thoh bun ki kot. U la thoh bun ki kot. Bad shuwa ba un ïap, u la ïohmad kyrpang ïa U Jisu, ka jingïeit U Jisu. U la ïohi ïa U Blei. Bad haba u la ïohi, bad u la ïoh ka jingtip beit na U Blei, u la ong, ïa kiei kiei baroh kaba nga la thoh ka long kam myntoi. Namar nga la ïohi ïa U Blei markhmat. Namar ngi tip ïa ka jingthoh jong u Thomas Aquinas bakhuid ka long kaba kordor wat haduh mynta ha ka balang. Bun kiba pule, ki PhD, ki wad ïa ka jinghikai, wat mynta ruh don ki briew kim sngewthuh ba shemphang ïa kaba u thoh. Hynrei kum u Thomas Aquinas bakhuid u ong, shisien ba u la ïoh kata ka jingtip U Blei ha ka jingim, u kheiñ poh ïa baroh ki jingthoh jong u lajong. Um shym la kheiñ sarong ïa lade. Ngi tip ruh ha ka kitab Isaïah nongïathuhlypa kaba 6, shisien u Isaïah nongïathuhlypa u la ïakynduh markhmat ïa ka burom jong U Blei, u ong, nga long u briew ba jakhlia ha ka rmiang shyntur. Bad nga im hapdeng ki briew ba don ki rmiang shyntur ba jakhlia. Ngam long u briew ba hok satia. Shuwa ba un tip ïa kane, u long u briew uba kynnoh sniew ïa ki briew, u la kynnoh ïa ki briew, ong, wo kordit ïa phi, phi ki briew ba die buaid, kordit ïa phi ki briew bym ïeit ïa U Blei, kordit ïa phi ki briew bym kynmaw U Blei, ter ter. Hynrei shisien ba u la ïoh jingtip U Blei, u la tieng burom ïa U Blei, bad u la sdang ban sngewthuh haduh katno uba tlot ha ka jingim jong ngi. Ko hynmen ko para, ha ka jingim jong ngi ruh ngi don bun ki daw ngi kylla long kiba sarong. Ka daw ka long ngim don kane ka jingtip na U Mynsiem Bakhuid. Shisien ba ngi don ka jingtip na U Mynsiem Bakhuid, ngi long kam riewblei. Teng teng don ki briew ba kheiñ sarong ïa lade, ne kren sarong ïa lade, lada ki lah ban pyndep ïa ka jingduwai jong ki, ïa ki jingleh niam jong ki, ïa ka riti niam jong ki, bad ki pyrkhat ïa lade ki long bahok. Hynrei wat kum kita ki briew ruh kin kylla long kiba sngewrit mynsiem, ba kin sdang ban tied ïa ka shadem jong ki, shisien ba ki sngewthuh ba kim long ei ei hapoh ka jingïalam jong U Mynsiem Bakhuid sha kata ka jingtip jong ka bneng. Te ngi hap ban roi ha kane ka jingtip. Ban roi ha kane ka jingtip, ngi dei ban duwai khlem sangeh. Ngi dei ban pule ïa ka ktien U Blei. Katba ngi dang pule ïa ka ktien U Blei, ka jingthoh bakhuid, kane ka jingtip kan roi hapoh jong ngi. Ngi dei ban puson ïa kaba ngi pule. Te namar khlem ka jingpuson bad ka jingturiap ïa ka ktien U Blei, ngim lah ban roi ha kane ka jingtip. Man pa iwei pa iwei, man ki Khristan, ki dei ban don kane ka jingangnud hapoh jong ki, ngi kwah ban roi ha ka jingtip U Blei, ba ngi lah ban kdup ïa baroh sawdong jong ngi. Ngi duwai na ka bynta kane ka jingai ha kane ka janmiet, ba ngi duwai, ko Trai, pyndap ïa ngi da ka jingtip jong me, jingtip jong ka Mynsiem Bakhuid, ba ngan dup lah ban ïeit ïa baroh, burom ïa baroh, ba ngin wad shidah ïa me ha ka jingim jong ngi, ba ngin ïohi ïa ki baroh, ïa ki briew baroh da ki khmat jong U Blei. Jisu ba ïeit, kyrkhu ïa ngi, pynshlei ïa ngi, pynkyntang ïa baroh kiba sngap na kane ka jinghikai, ba katba ki sngap kin nang ïoh jingpynshlei thymmai halor jong ki, ban long kiba wad shidah ïa ka jingtip jong ka Mynsiem Bakhuid. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Jinong la jinong, amen.